Hakanik sni ko ban rwai ka ka jing rwai ka bang rwai hagas sni jo ka jing kitiu kurem ka jing rwai ka bang rwai shaka brio ka ban long ken ka kurem ka jonga pat ka balong ka kurem ka jonga menta ye ka jing rwai la pen shong nong rem na ka kitab proverb ka lanong ka ba khat fra ka khat ka ba at hu ar ka tin ka jong blai ka ong jar bo yo ye ka tanga u yo ye ke ka ba bha paru shem ka jing isnei na utrai Lekat tin jom lagi kau ruah ke proverb kalau nama san khat balai san kau nama jar ubah shem yanga hang ne ban shem yanga ke gentin nga tu ka kedeu ya kajing start jar ubah shem yanga ya kajing start u shem ken ya kajing im bat un yo ya kajing isnei na utrai ban yo ya ke tengah kanong ban yo ya kajing isnei kajing utrai ban yo ru ya kajing start kalong ken ban yo ya kajing isnei na utrai Henry Ashwa bangin yo ya ka tengah ken kabalong ka jingis kabalong ka jingis nei no try ni kong ni sharp ngidi ban yo ken ya ka jing start ngidi ban shem mi ka jing start bar ka jing start kan walam ken ya ka brio ka ba start ban long ka tengah jongi pat ka tahi ken ni kalong ka jingis nei no try ki kintin jo ka jing roi ki ong kum ne donut ka kmen donut ka slay man sim jonga ka ai ngo yu blay to snap ko lok nya thu balai ngala shem jing pha jong try ya phi ya nga ula ai ngala shem jing pha jong utrai ya phi dei tang utrai bala banai buram kanam ngala ban yo kaspa prathai hangni baro ya phi dei tang utrai bala banai leima kan ke jingruai nga ai men se mi kita ke bang song samla pin ri kentang ya la ka jog jingem watch why ke jing start ubalong chris watch why ke jing ship ti nyu blay ka balong ke jing start but uni but kani ke jing start hi kan ya ka ba phi wat kan walam ken ya ka brio ka ba e ka jing stan ka wan namru ya ka jing isnei ka jong try ha ka jing em jong phi ublen kur khu donut ka kmen donut ka slay sim jong ka ngo you blay donut ka kmen donut ka slay sim jong Ngap kolok nganya tu balai ngala shem jing ba jong utwa ya vi ya nga ula ai ngala shem jing ba jong utwa ya vi dei tang utwa Ram kana ngala banyo asbabu thai hang ne baro Ram kana ngala banyo asbabu thai hang ne baro ya fi de tangu try bala bana ya fi de tangu try Bala